hak jing doai ngi don ni ka ban ai ngu yeme ablai hak ni ka ying ka bakhoi ka bakan tang ka jong me ka sngi jong ka jing job thiau ka bo jisu le job ya ka pop lu setan le job ka jing yap yu mat ka sngi jong ka jing lai lui ban sak pi yeme kum ki khun ki bla sil spa ka jong me kum ka yut week hapo la ka balang ki khun samla ki bla yo ya ka jing kut khuling ba ka ni ka yut week bat hadu ka ni ka sngi bar chi sngi bangin pen kut ika da ka ni ka jing seng lang ja ka bangin yo ha borok lai tli ki jeseng ngi duai ka jing don ringkat ka jome ba umun sim ba khu jome unyalam yangi ka jing kur khu kan long lang ngi barok ki ba sngo ya ka tin ka jome ki bane sim bentai wei pi wei lang barok bat hadu ka ba pun khut ya ka sibet janmit don ringkat lembat ngi yalam do mun sim ba khu jome ko kan rat na ba kini barong ipan ha ka teng ka thiang ka don bor ka ba em jung try ba nong pan em jung Jesus Christ amen ngi ni sim mentalang ha ka barwai ya ka jing ruai ka ban rus pa pra na ka ko jing ruai bat sans pa kendai pulai na ka ko jing ruai ka ba khamrem rus pa pra bat sans pa kendai pulai ki khna Jerusalem kerteng jisu ruai shirham ki khna bamentaru ki ruai yaro ya ka ju bat hadin jong ni ka jing ruai ngan sasupa ban khot ya I artaban sten I leader jong ka group anointed iban sailam mingi ha ka pulis dang bat duai Angkarpan yang lain apa? Ki kena Jerusalem kerteng jisur wasyirhem ki kena bamentaru ki ruayaro ya kaju sngap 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 ki kena ki arwai sngap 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 ki yaro klem dawai jam husana jam husana jam husana ya utrai lahi kai ban it utrai ban pulih kak tin klem wai lenti syab neng di banyo burom asyub lay baro sngap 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 ki kena ki arwai sngap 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 ki aro klem dawai jam husana jam husana jam husana ya utrai ladret bat krau baro lang kirwai lem kisur babang rendang bas yang ki penjam hozana ki bajrong tam sngap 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 ki kena ki arwai sngap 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 ki yaro klem dawai jam husana jam husana jam husana ya utrai to syabanya ban pendam lang beli jing tuai yo ban persungguh tu kini nak tiun jong beli balap manusia nak jing rai samu David nong rai samu David ke basis pak lai dekat ke banding kong hadu ke pasan kumensiam jonga tu kerkuyu trai ban baro ke bahangai ke kerteng bekhu jong kumensiam jonga tu kerkuyu trai bawal kele ik jing le bah jong baro bamam ik jing le baman jong pha baro
ubasna ke jing pang jong pa baro ubapen ya ke jing jong pa na ke jing jan ubapen pang pan sengat ya pa da ke jing le isin ai ma di jing isin ai bajam ubapen kedang ya ke sento jong pa da ki ai ki baba kat pen thamma ya ke jing long samla jong pa kum kapukani ya so ki ting jong le te pendam long le jing dai Ablay ko pa jing baham neng siapa iman dah kemat ni kapor ko try lambakan ni ke step ka mentar ko try ka dong idat min sungguh bakra ko try lambakan jing darang kacong me lambagin mir ko balada ko try ngi ban ki pat ko try lambakan mariang ka bitanat mela ayang ngi ko try bakum jur ko try bingon ban syakri pat kum ni kum ki kon salampat barok ki badan lang hani bangun syakri ka kateng ka jong me ka yeng ko bakhot ka jong me ko try awat ko try dan kan mi kumjo bangi ki kon samlar ko trai bayo pan kot man takasni ya kan kata ya ula kemen jongi ko trai andai wat ai ba kan ni ka jengkot jongka kan ne tang hang akan ni ka sengi na gitu ki baladap no ko trai dai ai kan long ka jeng em jongi ko trai pengin nang bot yang nya ke syaka lenti ka jong me ko trai pengin bot iki tin chan jong me petin ma me ki kiti ki jongi ko trai dan kan ki juk ki ba la jengai no na me ko trai kon samla ki bala ngop ki ai ki ba Sirkai jong ka pertai ru trai ki jong brai jong ka pertai hendrai to khat me me ki ru trai isnai me ki ru trai mot bawan pan sele ki sisian ru trai mungkin wan bandam pat haka yeng ka jong me bikin ban sakri pan yoro pan iburo me kerteng ka jong me ru trai tarang kan na kumjur ru trai namta kan ka program hi baro ka singi ru trai ki ba ni saya ban pendap ru trai ki praise and worship ki nong polis dang badwai pat kham tam ru trai na banta ban i syakri ki jong me ki ban sam ya ka khatin ka jong me ro ko trai lamba menta pat ki ba shibet ro ko trai to the ba me ro trai mun sim jong me ki thli jong ki ro ko trai bekin sam yang ni kham tam ki kon samla bang ni ro nang ban pen inu ku sa ki wei pat ro ko trai ki bang ni ban khot ya ki ban kring ya ki ban kin wan ka yeng ka jong me ro ko trai sungo ni jong doi ma bla ki par kang bu jile pa susi ka man jong me teng jisu pan ni bro amen Dah ni kapor ngin yo no shwaya ki jing penbenang ki badan kam nakaliang jong ka working committee. Kini kiong ki jing penbenang ki jing seng ki popot kan long ha kapor shibeje kani ka jing seng ngin yo inong please dang badwai da i dari Miss Hinsu Marbanyang nang ta ngin yo ka special number iba job ya ka first solo i dami kriem nang ta ka first trio nang ka group congress but ka group song ka job first ka group ambassador te hakani ka jingseng ngin yo i nong to khana de i Reverend Pat Myers kadon sni ko jing penbena kadon kajing practice jing roi ye khna infant but primary hakasngi Saturday kata hak arpunai terik bana bishpo arjara pulai hakapor lai buje kumta la karpat ya ki kimi ki pa jong khna ban bu jing kan mau ya kani ngan penbena byang kadon kajing practice jing roi ye ki khna infant but primary hakasngi Saturday arpunai terik hakapor lai buje kimi kipa ki sebuah ban buat chicken mau ya kan ni tangin di cepat benar boleh sepon Tersakniat kini ki jing penbenar ki don berkata kalong ba ki kena ki besong ke junior department pinyo ya ke jing ka jing ruai la shai ka sngi hakapor saw baji janmit bat ngi karpat iki khna ki badan ka junior department bakin bat ya kata bat bakin wan khnang ban practice sikini ka jing ruai na ka bentar jong ka world center school Sunday haka santrik November dikum juru ya ke intermediate senior department kini ru kinyo ya ka jing ruai la shai ka sngi hakapor san baji janmin kita ki deki ki jing pemnai badan kam bat agni ko porpat ngin betangi ke jing syakri ke jongi ya utrai da ke jing ai ke jongi da ke bangin lumno ya ke jing angu
Bat kat bangilom mi jing aingu ngi don ye kini ki likely special number ki bala yo ya ka third place ha ka singing competition ka belong mani ka singi kata ngi don ya ka solo ya ka trio but ya ka group but ngan sakot iki iwe ya den iwe ya ka solo on a ya prengjungi da i meba e bami pengrup na ka group anointed penbut da ka trio na ka group chosen kambyang ini marwin but gladi but hadir kata ansa penbuat pada group song na group chosen dikini ki special number kinshim ya ka bentai jengki iwe den iwe solo hadin trio hadin group song but hadin jong kini ki jinglom ki jing ango but banglayo kini ki special number ngan sa subha ban karpat ya teman san biwarjui ba insa subha ban pengentang kini jing ango. Step ke bakaman wat ke besagi piwe padiwe nga aku boleh yud wigi piwe padiwe aku kerteng Jesus Christ ka kerteng jangan kalong kamilia pangrop but ngawan nga group anointed ka jengrai ke ban IP minta kalong been so good. So good.
keburung boleh aman. Kastap ke bakaman ya pi baro haka baning kong nya aingo yu blay bangi yo ban yeng haka ni ka yeng ke bakentang ke bakhui jong u bangi yo ban yaro ban mani u da ka jing lai lut ka kerteng jong ha kalong kan biang lensun Ka kerteng. Check. Hello, check. Check. Hello, check. Ka kerteng jong ada Igladi Karmaulang. Ka kerteng jong ada Erika Marwin. ni wan na ka group chosen ka jing rai jong ka long ka balengkot henry ngi nge scam ba ka long ka jing khui pi we baro. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other found I know. Nothing but the blood of Jesus. How marvelous, how wonderful is my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Are you washed in the blood of the Lamb? He sought me and bought me. Nothing but the blood of Jesus. Nothing but the blood of Jesus. Nabinta ko burong boleh aman. Ka step ka bakaman ni pibaro ngiwan ka group chosen but kerteng jong ka jing roi ka dei try me long kani ka jing roi ka di original song bala pensiong nong remi kani jing roi na ki sam kal nong na ki jing roi sam ka bakhandai puar. Walau kiwi can turn on our way and
Dapat tak keburung belai. Amin. Tunya pendam kijing duai. Ku kepa cengi baham neng. Ai ngu ai me mar kijing ie jome yang igi khon ki jome. Bedang syak kum ne. Idon kat ne kena ke yeng ke pangkatang jome. Man syakri man yoro man pendon burom ke teng jome. Terbang ai ngu namar kijing don kat jome. Kat kitayo jong ngi khon samla hak man yalai kaman kat ban me chisu ye try ngu namar irang yo ye kalat hak ban ai ke burom ke jengu ye me nang yai kerku hoi kampa ki khon samla sekabalang ke jome nang sirham hak ban syakri ban iro penan burom ye me pange ngu mengiyo Mengai pergi khon coma, yos ngau sipun, tien ki bakodor ki coma, hagi ni ki sengi ki beladam, hagi nang ai bori ki, man long ki sakhi, ki nang plai keteng coma, deng ki jing kum ki khon samla, kersian ai bori ki, ki nang yat saprang, man long ki khon ki coma, man yang nang bentar ke kerteng, ki bakraw nang bor coma, terakhir nang ke poru. Bagaimana ni? Kijing syakri jengi. Iwan lamba kena kijing ai kibaret mat jome. Tu sim kerku. Pen kentang kena kijing ai atrai. Hoi basano sino kam kepalang kepai. Long tang nak bentak ke buram kerteng jome. Sengau kijing dewai jengi. Teng trai Jisu. Ngu idami pan. Amen. Tahu ni kepor pat nama bah ki participants bat ki working members ki laidon lang rengkat ti kawi kebentar ke bangi Juliet kalau bah ngirwai ke tim song tu kemtang agar pat iki officials bat iki participants kini yang ki jaka ke bagi don bat bangin ruai yang ni ka tim song ak ni kepor. Suvan yang lang moro. Kapor lanang le, kabong jukon. Jing long bril jing man bril lanang hiar arson amaro ban yengken menuban sakit yuta blasil spa yang abad yapi jing em ai kan long jai shaki way jing so jing score lecha perteng Abre o Jisu, ai kin ihangi, sing ai jong ung langit sakit.
tungin ya the borjong ublay tungin ya the borjing ai kaperte ai kan yo i dabor bakas nam lapen em yangi Baman lakum sing bakar ho Jingay ban pentron wap uknito Rehap neng kita Jingyat lempi Ublay ukular Ngan long lembati Ya jing long samla Wat pen thobria Yo baka perthei keren kan perda Henry to aiki Nina batski Jisu nang pen emon yalam lenti Tungin ya The borjong ublay Tungin ya The borjing ai kaperthei I kan yoi Dabor bakas Napin em yangi Tungin ya The borjong ublay Tungin ya The borjing ai kaperthei I kan yoi Dabor bakas Napin em yangi Dabor bakas nam lapin em yangi Swancho Kumangalaong nga sedang meni Bamentau senam ngidon sakawai ke program ke Bakam Kerpang Ya ke bangila penrung ha ke program jong ke Youth Week. Bat kata kalong bangin yo ya ke ban ai ya ke excellent award. Ya ke di ke award la ju ai de kalam Jingsha Youth Center jong ke Balang. But de ke jingbit jong ke Balang. Mentau senam ke sing samla ringkat bat kalam Jingsha Youth Center. Kata kamot ke walking committee jong nu senam. Ngila penbet bahag ni sing ke bespo buje ngin le yakni ke benta but yakni om simla le tamangi dai la juli ru aba pilit yek sing samna presbytery wat adu ke sing samna synod la ju ai yakni ka award sikiti ki khon samla jong balang ki bale ba ha ki exams ki boper te kumta yakni kenti ngidon arngut ki kerteng jong ki samla kan thai ki balale ba iwe ide Ibala pass ya ke BE jong mass communication and video production, but ibala yo ya ke second position. But iwe part ida iba pass ya ke class 10 jong ke ICSE, but iba yo kendai pusau persen. Kini kejing ai ya kini ke award, kalong kejing ai mensim, but kalong ru kejing penselur ya pi ki khon samla jong ke balang, ba pin Yai try minat, but ba pen yai persangi ke babatam, namar haba piyo ikne ke award. Kam na yita ka jisu sarong ka bakin jabriyo, Henry kalong ka ba ngipan brom yo blay. Te nakabenta jong ngani ngan soba ngan sa sobaban kerpat ikong Daffy ibalong isketri jong alam Jingsha Youth Center, ba insa ai yakini ke award, but nga nakabenta kini ngan sobaban kerpat iwe na itemem san rangba ibadan peng jongi. Kata itu memang PS Giri, bain sungoba bansam, dia kini ki atli ki award, nak kemta kini ki arngot. Tiki kerteng jong kini ki arngot, ngan yaitu EP, iwe ide i Neonet Sharon Nyota, ibala yo, ya ke second position nak BA, kemo orang ifi mana, jong mass communication video production, but iwe part ide i Valerie Lynette Nongrom, iba nak class 10, nak ICSE board, iba yo 94%. Dengan sobaban kot itu memang But kong Daffy in Hanover yakni hitun san by tun san SI part yakni. Di kumtai kini ki argot ngas kobaban kot sekman ban pediang yakni ka award.
Respon teman-teman. Kum kajing pengen pat ndalawa sibet bat ngi sudan kamba ki bahaying jong kini ki atli ki nong receive ya ni ka award ba kini don lang sibet nang ni ndalawa ka jeseng bangin ringkat bagi khot jang WCM ki khot jang alam jingshai ki khot jang komti balang bangin don ya koi ka fotografi na kam kini ki nong yo ikni ka award hoi wat la sisa ka sodon koi ka fotografi sibet ru ndai kerpang nam ta kini ki nong yo award ngin selek kumta dalawai ke jeseng togen poino sa koi ka bentapat ya ka bangin sayo sngau ya ka ketiga jong blai ya gani ka step bat ngi angu yu blai ba ngi don apreng jongi ye ba shampang khongjo bat kitu ki balaju khamidon khamanshwa ki youth week bat ka jeseng samla se ki thu bhai e tindai kini ki para samla ki badang yakhi le se la ke la banumi thu e ti to la ka don kami ba shampang ban pri thu le di instanang company thu khamba na kaliang jong ka working committee members baru ngayeng na kamta ka balang ni pedang sobai fi ba shampang phimlong su u bathamai pring jongi pilalong hi kum upara jonga bat namta jongi lang iba shampang idehi khon jong ka balang ka jongi nang ni nyetulun bai ka jising samla idei wei dai nong trai ki shit rahamba kamtam mi ki kam juga look out committee tin da poi usnam arada khatsan mai bat ka yeng kilara kerteng balang no seka balang tenring presbyterian hangtai po tenring bat mentai itrei kom mission worker jong ka balang hangtai teto oblai ngai timba ji udon ka khubor hapreng jongi ka jingka pat kalong bangin shot score bangin play jmut kham tami ki hep ki beret but shwaba nginyo ya ka ba iba sempang in sim gani ka benta tungin yarwai lak sa shisin da ka kot jingwai ka jongi ya ka jingwai ka ba hendrus pa shipho bat sanspa kandai penriu ndriu spa shipau bat sanspa kandai penriu ngin ruai tangi ka jingruai ka beningkong ka khot ka beningkong ka kharas ka ba ar bat ka kharas bat den kata iba sempang in system ni por ngai ban sngap ka khubor ba angel neng kialam kumnu bus im ka buram lawan long briu baniap ka khot ka beningkong bat ka ba ar to ini yang lang boro Ngait ban sngap ka khubor ba angel kiala kum no busim kapuro lawan long brio panya langa lapok bat lajot ya kadingate ba bau lawan ban pen na marbuit yang ngai ban sngau kesuror ban kagel keng kiala kum no pusim kapuram lawan long priu panya ngaso papan uji su long kena kumau ngan ban pnen ikom no ngan em kaceng em ka baba bat men tangan bon bo yulen dijeng sisa klet yang ada lelei namar buit yang ngait ban ngap ka kubor baangel neng kiala kum no
hakabaning kong ngayeng yakaban aingu yublay ubla penla berubla jit yang bangan sim yang dikabenta kabakraw hagan jiaseng kabakerpang gajong pikum kabalang bakam tam yapi kikun samla ngaingu yublay ubla kersyan bor yang babangalayo bat penkre iyakan kubor ulayalam yang bat nganget beda kata kaju kajingalam mau uhiling bau mensim bakut ang kersyan yang kat bangadang yang ya kabanyasam ya kubor hapadang jong yang ka por kau menta i chairman iba penyat yang ka jiaseng ka jongi hari ka step kau menta ngai kublay na kabata kikintin pedyang sngoba ki jongpi ta sisa kilong ka jing ai mensim na kabanta jonga hari ka por kau menta ki tombesan ki belong ki pa ba kidong sarai jong ka balang ki dikot jong ka komiti balang kat ki bala banyadon nakabenta jong pi ki long kme ki long pa ki hep ki baret berkerpang nakabenta jong pi ki para samla bait ngayeng yakaban ai kublay yang ilang baro haga kerteng ka batiang tam bat ka badon bor tam ka jong utrai bo nong penim jongi uji sukres marsen rung mene nang tinagit kamen sim jong ha ka kende Henry omday bangat tieng kadai namar beki wan ki jingkin mau it ki jonga ya kan ka balang hapopok se kumbala pensngau dei chairman ngadai ukon jong ka balang hapok se ngala pelut yaki por jong ka jinglong kena jonga ya ka por jong ka jinglong samla kena jonga ha ka ka balang ka jongpi bat ngala yo ru shibon ki ai nakadika balang bat lesi ngala ban ong bakum ni ngala ban yengru kadiling ba kijing ai bat shibon ki contributions ki bangalayo nakadika balang hapok se kumta na kamen sim jo kajing smokeman nga yeng hakadika por ka menta yakaman ai kublay kerpang nakabenta ka program committee kaba ibit yakaban ai bentalam yang yakabangan yo yakabanya shim benta hakadika youth week arajar at pulai how do you snem ubamenta ngayeng ru yakaban ai kublay kerpang nakabenta kinong ishim benta kibalakin mau yakaban kersyan yang hakajing duhay ka jongpi hakadika por ka umenta bat ngayeng yakaban ai kublay kerpang ru nakabenta jongpi ki parasam na bait baro berkerpang nakabenta jongpi ki participants ngayeng yakaban ai kublay ka youth week ka youth sunday kabadap ta kajing suk kajing kmen bat kabanlong ka bor nakabenta ka jing im ka jongpi kumbay chairperson ila penyat bat kumbala ila pen itu hakabiday bat nga nakaliang ka jonga ngasngo bakam na kamshu yawan pen itu yalde hakadika por ka menta tikumta nga kwa bangin pai bangin yad no siya kabenta nagagtin ka jong ublay babangin niya siya score lang yaga kubor hakadika step ka menta kanungot na preng jongi ki para bangit bait ki para samla ki bawan siya kadika jingaseng ki basngaw to mamarsen rong haplau jong ka ying mani berkumju opi rong hapo jong kadika ying mani yaga jinglong kentang jong ka baleng isngaw kentang kadaw kalong namar bang isngaw to ya ka jingdon ka jong ublay hanringan bo sa kaway ka jingkali barkata kalong kanungun na preng jongi para bagay biit bamarsan mi na bargit jong ka palaw ying mani kibas ngaw to bakata ka jingkentang baro kalajak no kapasyap tieng kalong yo marsan mi na bargit jong kaying mani yong bye Jisu ngin siya kendo pal asyam tayo bat habang imi siya ka imlang kasalang ngibiteng haka jing im haka bangiyat halaka jong kamon ka jong i kata kalong ka bamday namar kalong ka badon kam yang itu bikistan bangin snowto baki jaka baro baki por baro kilong kibakentang namar bau belai ujongi ulong ubelai ubedon haki jaka baro badaki por baro
ngangat badai dah ni ke jing ngoto baka program komiti ke legit ya kan ka team ya kan bo bagi nyok banyak keren ha ka tayo bakum ju akan ka step ka menta ka team ka boong what I bayanu ya nuru ban iben ya ka jing long sama ka jong me ha ka bala pensyong nong rim na ka city Paul ka beningkong so Timothy kal nong ka basaw ka khot ka bakat ar ki para bagat biit ki jonga kadi ka jing sing step kadi ka jinga seng ka bagin yo ya ka banyak keren halor jong kadi ka team kum tangaru akan ka por ka menta ngam kwa banyak lad na kata ngakwa bagin nya puson halor ka team bat ngakwa ban pet jaga kubor na kadi ka team ka bakpi pilabo di kum tahan ka por ka menta ka mangan penpuli ya kadi ka benta na ka tin ka jong ublay ka city baning kong upol so Timothy kal nong ka basaw kadi khot ka bakat ar ka ong kum ni tuwat ay yanuru bani benya ka jinglong samha jong me Henry tu men longer rukom ya kita ki banget haga tien haga jinglong jing em haga jing it haga jinget haga jinglong sgur ubleung kerku ya jing pule ba chaskor ya tien jong u ngidele lang suble ka jing duwai kukpa jong i bhabdang i wanak mat jong me ka ban aingu ya me try na marka di kapor me penla yang ikat ni begin yo ban kiu haga yang bakentang ka joma nakam syakri ka kerteng ka joma kubu syakri berit jomi ngawan man aingu ya metra be it pepenla yang ngau syakri jomi bangan yo ban yang haga ka por ka menta try syakri jomi usu IT be jel dia ka jingalam ka joma try be penan kam yang pensum pensle yang adu mensim ko jo joma ai bangan long utendong try uban pensawa ya ka kubor ka jing pendem ka joma ablebi ngada duwai rukum jo bo men sem jo me unlong hapreng jongi ni kapor ko menta men sem jo me unya la lord hapreng jongi uban pen kendo iki men sem ki babon ken try bakat pangidang sa score ya kan ketien kan dalam ka jingker kunam ta ka jing em ka jongi ka buram sim sal de ken rat ba it ha ka tengu jisu pan amen ki prabagat bi it ki jonga ku mangalaong ya pi bahar ka jing sang ka menta ngin pai bat pet halor jong ni ka team bar habangin yo ya ka banya pai bat pet ya ka team ka dan kame yang neng kong kalong bangin snow tu pa ya ka nongrim jong ka ni ka city hakabala jet ban pensyong nongrim ya ka team ka jong pi how ni usnam mo momenta kumta banyalam jingmut yang i ka baning kong ngakwa ban khot yang i baginya pai ba baginya pet lang kendat hakabai day barkan ka city Paul ka baning kong South Timothy las go to bayagan ka city langat bala pedang bala to do apostol Paul bala to South Timothy hakis nam reu pau hadem jong Chris min bau Paul udang don hapo Macedonia lesi bon na prinjungi ngin perkat halade babalay Paul uto yagan ka city South Timothy uei une Timothy ki parabagat bi ki jonga kalong ka bedon kam yang i baginya keren baginya pet kendiat hakabe dei bot une Timothy habla persyang ya ka benwa jing tip la syam bahaka wei ka snong ka bedon hapo Asia Minor ka snong Listra badi hangta la syam yo Timothy Timothy ulawan na ka yeng hakaba ukpangajung ude yu Greek barka kemi ke jung ka diga jiu tidak mar jung ka diga jinglong yakle hapdeng ukpa Greek bad hapdeng juga kemi jiu kadi kala kta ya ka jinglong kena ke jung Timothy balas ngau tu bakal don ka jingbom long ngau scam hakan nongrem jung ka jingem ka jung ngila berkeliba balai kadau kalong namarabo persyang balet sigi jiu cikintat ya namar ki ong yame om sim lot share baraulo persyang banlet sigi Greek kila kentat je bamiyo ya ka kemijiu ki parabagat be ki jonga kadi kala kta ya barkani kala penlong bakumukena undon hapre ka jing syapting bar hapreng jong ka jing rit mensim Henry aingu yo blay badai hakum kata kapor badak ka jing ya lenti ka jung ka bakum kata
Bahaka wei niki por juga jing em ga jung u habu ula genjo ya ga jing long samla ula mat ya ga kabela penggelador ya ga jing em ga jung u maka ta ka long perbagian biid ya ga jing ya kenduk ga jung u ya apostol Paul ngis ko to u Paul ko mu mission waka ula let na ka wei ga jaka sa ka wei pat ya ga banyalap ya Jesus Christ ula poya po Listra but ula yalap siya pangu Jesus Christ. But om day tamo yalap. Henry po Listra. Ula penkia yo brio bedeko. Henry pedeng mo ule ya kata. La ong bah po Listra. Ula syaklen tamau. Upol habudan hang ti. Uniu Timothy. Uba pet benya ya kejing long jing emu Paul. Ya kini kejing ya Syam. Ya kini kejing le kejong Paul. La ong bakane kalak ta berkalak kering ya kejing em kejong Timothy. Kum tahu Timothy ula rai ban bot no ya kan nuksa kejong Paul. Bat ya kan IT no ya lade sya kejing syakri ya Jesus Christ. Kum ta nadu kata ka por ula pelot do ya ka por hakaban pulih ya ka tien kejong blai. Berkum ju ban be Shitram sya kejing syakri ya Jesus. Hapleng ki reunget hapo Listra bat akisnong ki marjan. Tiadin kum basisnam nadu bau Paul mi na po Listra. Ulawan pai biang siya po Listra. Barabu ulan boy po Listra. U Paul ulayo yaw Timothy. Uyo uniu kun sama. Uba itibriw. Uba itiblay. Kadi kalau penlong. Yaw Paul bawang perkat. Balangayo ya kabanyalam yaw niu kena. Lalangayo banhikay yaw niu kena. Uniu kena unsa kelalong. Usyakri. Bat usunrano bakraw. Jong Jesus Christ. Kum daw Paul lakot ya ya let rugat lang no ban nga badla ong badeh ka jinglet mission ka bahar ka jung Paul bau Timothy la let ya ka ban bot ring kat lang no ya Paul balas ngutu bah ka ta ka jinglet let ka jongki ka don ka jinglet day ka bajan ba hapdeng jongki ha ka bau Paul ulalong kumunong hikay baduk pa ka jingem ba ka jaman sim ka jong Timothy uta uday Timothy. Kadon kam yang ini opor bagian pai sa sakaway ka jingkeli. Berkata ka jingkeli pat kalong babalay pat upol uto ya ka city sa Timothy. Bangin sngoto ya ka jingkeli ngan o ya pi para bangat beet. Hadin juga jing syong ka jung upol hapo bendi ka bakumba sausdam. Arsnam hapo si Syria, but arsnam hapo Rome. Hapo upol lakot ya Timothy. Bat hakata ka jingkot ka jungu kila ya let ya ka ban jingo ya ka ban pet ya kita ki balang ki bun ada ki jakak ka baper haka ba upol lo yo man seng bat la syam babon na ki balang ka bakila jingo ki don ha pedeng ka jingkiu la kalong ha ka jing im ba ka jaman sim kum ju kalong ha ka jing bun breu ka jongki Henry day ha ba ki poi ha ka balang ha po Ephesus bakis ngotu bakan ka balang ka don ka jingdon kam na ka beta jongki bakin kersan ngila berkeli balay ha balang Ephesus ha ka por ka don kam ya ka jing yarab bat ya ka jing kersan ka daw kalong namar bahapo balang Ephesus sa ka por kinong yalam ki jongka kilong ki breu ki bampat skamba ki bampat sanba ha ka jinghet ki jongki berkumju habau Paul bau Timothy kilawat kila syam ru bapo balang Ephesus sakta por ki don ki jingkai babakla buat nama jungini ki ars lagi daw kila pen keluar kle ye ki prabagat beet hapo Ephesus berkande kala penlong ye ki babon bakin paide no na ka jinget ke jongki Paul perbagat beet ki jonga hakata ka por udon habreng ka jing sngokia namar ka jinglong jingman juga balang hapo Ephesus. Ano ya ka juga por uyo iya ka jingterman. Kaya ka jingterman kalong habo upay batbet show Timothy. Une ukun samla. How ba ulong how ba long tang kumukna school jo. How ba layo ban hikay pa yo. Hakabay day ba kanila kam. Uni mentau lasan puraba. Berkum tau Paul. Dah mensim jo kajing sngos kam.
Ula pak no yau Timothy ba un yai song ha kita kepalang. Kat ba yala di ula nang yai beteng ya ka bele jingo ya ki wei pat ki balang. Balaya tu ba de ba Paul ula poi ha ba Makedonia. Ba Paul lakin mau yau Timothy. Paul kumuno hikai ba start uskoto bakani ka dikasien ka beningkong ka ba Timothy unyeng ya ka belong kumunong pet unong kpi ya ka balang. Dia nak macam kita kedau, Paul la thok dia kena kasih. Kalong kecing ai mensem yau Timothy, bar kalong ro kecing hikai yau Timothy. Hakabai day bar kakam penyat balang. Kumta ki para bagai bi ki jonga, ladangi pule yang kena kasih ngin sem ya kini light li ki ai. Kabening kong kecing mahamu Paul yau Timothy, siapa kecing hikai ki babakla. Kabar kajing kedau Paul yau Timothy hakabai day berkarukam penyat balang berkumju hakabai day berkarukam mani belai berkabalai kajing ai jingmut Paul yau Timothy hakaba kumno udai ban im kenang bola ban long syakri baba jongo belai berkumno udai ban im kenang bola ban sumar ya kajingnya day kajong lembar ki wei par ki para banget ki para banget bi ki jonga habang ilas ngutu ya kan nongrem jongan ka shiti ngin pai no sa ka team ka jong pi ka team ka baong what I bayano ya noro but iben ya ka jinglong samla jome bangin kam ngutu ya ka team ka long ka badon kam bangin ya puson lang sahaga way per ka jingkli bakata ka jingkli ka long babalay upol uto ya kini kintien ngilas ngutu balay uto ya ka shiti mentanggilan kaman sengoto balai uto ya kini kintien ki prabagat bi ki jonga habang ala persyang ya kaban wat ngasiam bakidon kumbasau teligi daw ki bakamakmat ki ba penlong yo Paul ba unto ya kini kintien kabanin kong haba upol uto yang ada city Timothy udang don hakarta kumbalai pau hadu laipus dem karta ke jongu. Kemudian ngoto orang don hapen ke jinglong sama ke jongu. Kam tam lading ya nujor ya lembar upol lading ya nujor ya lembar ki weipat kinong sarai ba kinong pet hakata ka balang hapo Efesus. Kabaar hakapor ba upol uto ya ka city. Timothy udai unong yalam. Lande ngala banong pastor jong ke balang hapo Efesus. Habal ong nong yalam lane pastor ngila ban snoto babarok ki prabaget kakmat na jongki kan pai show Timothy Paul snoto yakata badena takadaw wong go Timothy to sumar ya ka jinglong jingim ka joma susuk kadaw ka balai lading ipet na kani kalenong ka basaw kadukor ka bedingkong hadu ka basan lading ipet ya tu ka heading ka to kinong hikai balam ler piu Paul usngoto bahaya kadi bahapo balang Efesus kidon kinong hikai balam ler Paul usngoto bakini kinong hikai balam ler kinong ki bakam san hakarta banyau Timothy kini kinong hikai balam ler kidai maki kiban yang ya ban up ban wo dong ban wo dia yau Timothy ban penrem ya dei nomor takadaw uto ini kintien barkam mat basaw ane kadaw ka basaw baka bakado kalong namar ka dei namar jong ka jinglong jingman haka imlang salang upolus ngutu bahaya kan Timothy udon hapo Efesus ka dei ka nongba ka bapaunam ka jaka ya kai ka jaka jong ka yo ka god ngala benong ka jaka jong kicing snubha ka jaka ka hui hai harengkat kita kadai ka jaka ka belong pedeng ba ya ka ban mandi belai tau upolus ngoto ya kani baru don ya kajing syapting bayu alesi Timothy haka jengong samna juku compromise ya lade berkaim lang gasalang batle si da ka ule kumta unsa sya ibennya haka jenglong sama ka juku badai namar kata ka daw uto ya gigintin Shaw Timothy. Ki prabangat biit ki jonga. Ulah maham ya
bat lo ong wat ai ba yanu yanu ban iben ya ka jinglong samla ka jome habang ilas ngoto ya ka jingmut babalay upol uto ya ka kintin tung ina pet ya ka tim leng ba kini kintin ba don haka halaka jong ka jingmut ka jongki bat ngalajit tangkum balai grup kintin ki baganya pet an ka por ka baningkong ka kintin ka bang kwa ban pet ka long ka kintin what ai haba upol ong what ai umut ayu kane kalong ka jingkang persya lani ka hukum ka jung upol yo Timothy ba umday ban ailat kabaar bayano yano upol haba utho hagaktin Greek upenengkam daga kentin Middle East lani haba perkelah ketin pareng kamut not even one lani tang iweiru omday para banget beit ki jonga hang ningin sngoto ya kata ka jinglong serious ka jong upol ukwa banong ko Timothy mengakwa men sngoto te batang iweiru imday ban yolat ya ban wo dong ya me wat ong ko Timothy habang ka kendo igi kinaret kidi tagi kinaret ngan kiran kelumar ngan nek kelumar habang kendo igi para samla ngas ngau bagi igi para samla ngan ngau keluit mensim ngan kat bamon ndai tang iweiro la kalong nadu ibaret hadu ki teman ki kro bakin yolat ya kaban wadau ya ka jingem ka joma kabalai ka kentin kabang akwa ban pet kalong iben haga kentin Greek laong kata pronio kabamut tuluk daung habala pringkelak hasi kaumut ban pet po lane ban perkat po ki para banget be ngis ngoto nak ada kentin bau pol ukwa yo Timothy bau ngoto ko Timothy kam dadai di Timothy hadu baki briu kina pen ida ka kam baki iben nyama ande wat sya watang bakin perkat lande watang bakin pet ben ya ka jingem ka joma ki para samla ba ki jonga kumta habang ipai leng bakin ki jingmut ki balayo ban pet ngis ngautu bakan ka tim kalong ka jingkang persya lani ka hukum ka jong upol yo Timothy baum dei ban ailat watang ya iweiru lai long tang ikena lagi long kiteman wa dei ban ailat watang bakin perkat lani watang bakin pet ben ya ka jingem ka jong kata kalong ka jingkot ka baningkong nak bentar jong pi ki para sama ba ki jong habang ilayo yang nga tim banyak keren hau ni utayo ngangat sibon ki iflayo ya ka banyak keren kajingkot kalong kata ko para samla ba jonga kalong kajingkot ya pi ba kalong hukum ya pi ba pim dei ban ailat kin mau wat ong begini gini tagi kena ngan keren birya ngan nek lado kabamon nadu ki kalong kena hadu ki para samla hadu ki teman ki kro para sama bait wadaila yanuru bakin yo ban iben ya ka jinglong samla ka jompi habang yo ya ka banyak ngotu ya kan ni ka benta na ka tin ka jong ublay ka balong ru ka tim jompi haw nu snam kum tanga kwa bagnya pa ini ka por ka menta siya ka kubor haka bangalapya ya ka hagilay teliki benta kelampen slam syu para banget beit nginya pai bat petno siya ka benta ka baningkong jong ka kubor nga bu ka ongkum ne kador jong ka jinglong samla ka tim ka jong pi ka ong wat ai bayano ru bani ben ka jinglong samla jong me bangin la banom ailad yanu ru bani ben ya ka jinglong samla ka jongi kabadon kam neng kong kalong bangin sngotu ya ka dor jong ka jinglong samla ka jongi namar bangin sngotu dey hangta bangin ri bat bangin sumar bahaya ka ladangan keli para samla bait ka ka por jinglong samla laniki ki samla nganget ka we ka jubab kaban kamlong komon ba bakata kalong ki samla kilong
kalaway. Para samla ba jong ha kata kadai kaway na kidor jong ka jinglong samla jong ha jong pi. Ngilong kalaway jong ka balang jong ka imlang salang. Henry ka mas ngosi kalong babon ki kun samla kis ngoto baklano ya kane. Kis ngono namar bagatay kalaway kadai ka jongi kani menta kamdai ka jongi ongim tresyo bansim jingkir kle. Kim tresyo kikna samna menta bansim jingkir kle. Lakalong halaka jong ka ying kesam. Lakalong halaka jong ka balang wala do kay imlang kasalang. Balay namar para bangat bi kis ngoto bakla kis ngo bagatay kalaway kadai kajongki hanregan ong yapi kamenta kalong kabadon kampalat hakajing em kajongi namar kamenta kadega por kabangin penkre banyak syam ya ketika laway para sama bait kijonga lada kamenta kajongi kasniu ketika laway kabangin syam kalong kabasniu lada kamenta jongi kalong kabay tenat kalong kabay syat kabaklan kalaway ka jong abat jong pi kanlong ka basyad ka baklan baday na marjong ka takadaw ngakwa ban palang jingmut ya pi sa syakaway perkador jong ka jinglong samla bagata kalong ki samla kilong ubulom jong ka imlang kasalang ki samla kilong ubulom jong ka imlang kasalang hoot para samla ba jong ha ketika laway kadai ka jonga ba ka jongpi Henry ken mau baka ni ka menta kadai ka jonga ba jongpi namar balay hakadai ka menta ngilong ubulom jong ka imlang kasalang kai ka kam ka ba kamat ka jong ubulom ka kam ba kamat jong ubulom kalong ya ka ban Krisyan ya ka met ya ka ban penwandur ya ka met kata kadai ka dor jong kisamla ngidai mangi kiba Krisyan ya ka imlang salang ngidai mangaban mapi kiban permandur ya ka imlang kasalang lada ubriu dan jisi tom hau bodlom utang ubriu unom la ban yeng ban yat ban trei ban kata ka imlang salang lada ka yo ya ki kon samna kiba sitom la kalong ha ka jingmut jing prakat ha ka mensim berkumju ha ka met anong ya pi kata ka imlang salang kalong ka ba ya ka bakan telun siki ki ba itnat ha ka jingam susu para samla ba ki jonga kapor samla kadai kapor ha ka bangimat ya shibon ki jingkala bat niyo ya shibon ki jinghikai bat kini ki jingkala kini ki jinghikai ki kelalong ka nongrim ha ka jingem ka jongi kapor samla kalong ru kapor kabahikai yangi bansim ya karai kapor samla kalong kapor kabaune kabreu kidon ya kajing angnot ba kidon ya katong ha kajing em kalong ru kapor hakabaulan ni kabreu kidang syat dang klan ba ha kajing em kumta para samla ba jonga dai namar jong kini ki baro nganong yapi kapor samla ka jongi kadai kapor kabakordor ba hakaching em para samla ba jonga kapor samla kalong ru kapor kabakordor hakmat jong ublay kum nong tau utip te bakapor samla kalong kapor hakba ulane kabreu kidang klan ba hakaching em ka jongki kum tabang ipai nagagtien ka jong ublay gin syam nakapor chakapor ba ublay ujutan sat yagi plan kibakintang kibakraw ki jogu hakadot ka barhem ka jongki kun samla para bangit bi jonga para samla ba jonga Henry ken mau ya ding kawe kamdei bagi long kibakordor hakmat jo ublay kan kut no tangumta handengan bo ka jing maham nyapi ken mau para samla ba usoitan utip ba yakata usoitan ro utip ha bakapor samla kalong kabakordor utip baka di kapor hakabaki kon samla ki don ya ka jing angnot ki syam ya ka rai bar ka bakidang syat kidang klan ba
Usultan kwa bagi kun samla kindon ya kajing angnot ya kaban syakriyo blay kwa bagi don ya kata kajing terang ya kaban sim ya karai ya kaban le ya kamon kajong ublay lande ya kaban ai ya kapor kabasyat kabaklan sagakam kajong ublay kumta para samla bait usultan upun kinriak no ya kajing mot kajongi na kajing tumu kajong ublay Syaki ki bakan japer thay. Laki long ki jing snobha, laki long ki jing buat, laki long ki jing manik sud, laki long ki kiam auria, bat ki wei pat. Usoitan utmu banyalam bakla yang i hakapur sambla kajongi. So si banyo i bahakan ni kajuk kabagi im, kabalong kajuk jong kajing kala. Ba usoitan lengba ki jingkala uyalam baklano ya shibon ki kon samla ki para samla be ki jonga ki para bangat be ki don shibon ki jingkala haka lang salang hakini ki sngi ki menta ngam don por ban kedaulut e ki baro hanring awalam ya ban kedau ya artali apreng jonge kabaning kong ke jingkala ka bang kwa bang kedau kalong bagi hakata ka juk ka bagi khot ka materialistic age Nani kata kajuk jong kimar ki mata. Hakaba ubriu udang mut bada kita kimar ki mata kan pensuk ya kejing em kejongo. Henry kita kimar ki mata ki kelalong penban kita kiba pen belat no ya kejing em mensim kejong ubriu. Kini kita kiba pen belat no ya kabor berkat kejong ubriu. Kini kita kiba pen belat no ya ka akor ka buram. Haka jing em ka jong ubriu. Kabaar ka jing kala liberalism ki ong. Kaniga diga philosophy. Kabatmu ban wan ra ya ka jing sngo long lalot. Haka jing em ba shimet ka jong u ni gabriel. Bat namar jong ka jing ta jong kanika liberalism bon ki kun samla ki sngo tanat ban keren ya ka diga kintin. It's my life. It's my rule. Para samla be jonga hanri ko musyakri jongoblay ngayeng berbikin mau yapi. No, it's not your life. It's not your rule. Kamdei ka jingem ka jongpi. Uday ublay ubra persat mansim hakatu ka long renyeng ka jongpi. Padai namar kata kadaw ngidon kamban bod yikikin don ki jong ublay. Ki para samla be ki jonga Nah kini kijing kela ki bangali ok ban kedau bakum jut na ki weipat da shisha kala kata haki babon ka banta jong ka jing em gong ukon ban riu haki ki sni ki bamenta la ki pai sa ka tien ka thale kani ka long ka wei ni ki banta ka balasa kata ba karukom kren karukom khana kala kala kam long shu ka ba idon burom ka ba idon akor Kikna kila not ban kran kai ni ban kran denda hakman utamen brio. Kajing pen baik tien kela yaki belasan yaki belarang ba. Om don shu karan karem ban kran da kakitien si kakitien klam akor haki lenti ki sengken. But don robon ki kon samla ki baju penon kam yaki kakitien OMG. Oh my God. Nakapor nakapor. Henry para samla be jonga kadi ka kintin OMG lane oh my God kadi ka kintin ka bagi khot yo blay kadi ka kintin ka bakentang Henry namar jo ki jingkla de shishala ya lambak la ki kon samla bakim sngo tosho ya ka jingkentang kira penlong kam kai no ya kini ki ai baro ladengi pai ha ka riam ka bet kajing isong kun berkajing ikentang kalanang rengat no Kakersyak silyang kabalong ka wei ni kiriam tenrai ukasi ka ba idon burom kaladang jakno para bengat be jonga laringi pai sa ka burom ka akor hakan ni ka bentaru lasak ta ba kisamla kimnang shu kumnuban burom yakiblasan larang ba menshwa ukna usngoto yakajinglong kena badukan kintang ya orang ba handai menta kisamla kilaya sngokat joker dan lud Wat bat ki lang ba, wat bat ki teman ki kro.
Kaya yang ru mensyau kena udah dem haba uyad nak mat jugi rangba. Han rementa kajing yad penbet ya kamed kapat klem idon jings ngausyo. Para samna ba ihet ki jonga. Habang keren ya kini kiki ibaro. Omday bang bishar yano. Omday bang kedokti yano. Henry ngabeli ya kata ka jinglong haka imlang salang. Para samna ba ihet ki jonga. Kum tada ka mensim jong ka jing ngau kia. Ngayeng ya ka banya tu ya pi ya kini baro. Namar teng ngas ngau sun ban berkat iki kun samla. Ngai kumba kimyacho halaka jong ka jing tebreu ka joki rei kumba kila shapen shobit lut haka bor jong ka jing dom kum tada ka mensim jong ka jing snokia ngakdau shapi ya kum kini ki jinglong bakilong ki jinglong ki bomday kilong ki jinglong ki bapen snosi ya ublay kilong ki jinglong ki ba pun hiartor ya ka jinglong jingim samla ka jonga ba jongpi kilong ki jinglong ki ba plilat ya ki wei bakin yo ya ka ban iben ya ka jinglong samla ka jongi ki para samla ba e jonga habang ka kedau ya kini ki jingkala ba ki jingma ba mi naki ngam siam lamut pat ban ong ya pi yang ngina songlok kitiar ngina pedok saklau Namar baka kaimlang salang kaladap daki jingkela badaki jingma. Ngam semamut pat nong kumta. Ujisu juhi kai kumta. Henry ka kitien ka joblay kaya to yangi mangidon kam bandon haka imlang salang. Namar baka kitien ka joblay ka kot yangi. Go piki kon samla Kristan. Tulong pi kamlo. Ban penbang yang kan ka pertai. Kabla belan no. Tolong pi kamlo ban pendek pensa ya ka burom ka jongublay ka ba usoitan utmu ban penrungan no tung ina mi sya ka pertai ban long ka jing syai para samla ba ki jonga ban long ka jing syai ban pensyai ya ka imlang salang ka bladum no ka jing sniu ha ka imlang salang hapo Efesos kam syam lala ya ka ban penjingut ya ka jinglong samla ka jong Timothy kata ka dai ban ka jingkermen na ka banta jong habat jong pi ko para samla ba it ken mau dengong bakung ki kon sama Kristan ngi don ka ban ko Timothy wana preng bagi don hapre ki jerse jong ka imlang salang han ringim dei ban ai lat bakita kin yo lat ban penjngot ya ka jing em ka jongi ngi dei banyai ri ken dong ya la ka jong ka jing em ka jongi an ay pi atli ki jumut ba pila ban le ya kata ka baning kong pim dei ban compromise yal de ba ka di ka pertai habang imi sa ka imlang ka salang ngim dei ya ka banya suk yala de bat ka ni ka pertai rom nanong ka bakat ar ka ka ba ar ka itu ya kata ka ba ar ni don kam ban long scam hala ka jong ka nongrim ka jongi kai ka nongrim ka jongi ngilong ki khon ki jong ublay kai ka nongrim ki jongi ngilong ki senran ki jong Jesus Christ ngi don kam para samabid banlong scam hala ka jong kanong rim ka jongi upol upan kan mau sige para bangay bi ida Filipi hakala nong ka basaw kadkod ka baning ko ki para bangay bi ki jonga ki para samabid ban penkot no ya kan ka benta ka baning kong ngiliyo ban pet ya ka jing kordor joga jing samla ngiliyo ro ya ka ban pet bakum ki samla ngilong ki bakordor hakmat jongublay bagila yo ru ban ped bau soitan utip ya kata bad utmu ban penjingun no ya jinglong samla ka jongi ka jingkeli ka bangakwa ba fin puson hakan ka por ka menta kalong kan sengap ba para samla bait hatu fifitep bakum ki samla pilong ki bakordor para samla bait ki jonga hatungi juperkat ngalong usamla ngalong kabakordore haka emlang kesalang hatu fitip bar hatu fi perkat ya kata lalu fi ong ho ngatip para samla ba an kot ya pi ba namar ba fi sotu ba filong ki bakordor ba ai lahat ba soitan un penjingon no ya kata ban lat daga jing syaiben
Yang scam malah kajong kanong rim kajong pi. Ublay para samla bait. Udon kajing temu nakabenta kajing im kajong iwe pa iwe. Kajing wan kajong pi siya kajing aseng hakani ka step ka mamenta. Kajing pinya sno kajong pi siya kani ka tayaw ka bakirpang kamday ka basyujiaring kat. Kaday ka ba ublay ula penbet. Kaday ba ublay ula bu bait bu renti. Balay namar para samla bait jonga. Ublay ukwa ban ong yapi hana tayo. Ublay ukwa ban kruan napi hakan ka step ka menta. Bako pi ki samla. Pilong ki ba koridor. Adu kata-kata. Ngadon kam yapi para samla bait. Ngadon kam yapi ko samla. Pilong ki ba koridor. Hakmat jonga ong ublay. Kabenta ka ba ar juga kubor. Ngalajit ban bo ya ka kumne. Ki samla ki balong ka nuksa. Ki samla ki balong ka nuksa. Ki prasam labe it ki jongha. Habang apule yakane kabenta. Saulan nong gadkhot ka bakhat ar. Nga syok jing it yau pol. Nga syok jing it yau balay. Namar bo pol upen pau ya ka jing start ka jong u. Hakani kabenta. Ngin iba ka benta ka basya kamat. Upol ukdaw bat umaham yau Timothy. Hamday omday tak masuk ukdaw bat maham. Haki benta ki basyadin u ai jingmot yu Timothy ya ka e yo de wande ba kata kalong u ong kum ni han rai tu man long ka rukom ya kita ki banget haga kitin haga jinglong jing im haga jing it haga jinget haga jinglong ngor ka joma ki para banget ba it ki para samla kalong ka jingkhot na ka benta jong habat jong pi lesi habang ya kuran para samla lesi habang ikuran ba ki para ki jongi ki bidang kamret Ngimday ban sulamit, tang ban sukudokti, tang ban hukum, tang ban maham. Lesi kata kalong kabadan kam. Hariken mau ngidon kam ban penbut na lo jong kata. Ya kajing ai jingmot. Namar kata kalong kabadan kam hagi ni kisngi ki pamenta. Kilong kime kilong pakan ni ka jing aseng samla. Ngamla ban ai sibon na kabenta jong pi. Henry ini kendiat ngan pengen mau ya pi. Pai sikanuksa ka jong upol. Ngimday ban sulapmit, tang ban sukdokti, tang ban hukum, tang ban maham, iki kon ki jongi. Ni don kam, yakaban ai jingmut yaki, ayu baki day ban le, haka jing em ka jongi. Ki prasam labe iki jonga, kumba Timothy, haka ni ka por ka ba upol utho yaka shiti, ulang uno yalam, haka balang hapo Efesas. Mga ban mapiru, ngilong kinong yalam, haka jing em ka jongi. Menegala ong yapi. Kaway na kidor. Kisamla kilong kalaway. Bat ngala kedaw yang takajing snutu bakla jo kikun samla. Bat namar jo takajing snutu bakla bon kikun samla ki ong bet ngan up. Bantroy kakam ka jong ublay. Haduk bangandalong temen besan. Haduk bangandalong rang ba malang. Haduk bangandalong nong kidkam hakajing seng samla hakajing seng kintay. Ngan ong yapi para samla beit kata kalong ka bakla. Mga habat mapi, iwe pi iwe, kung kikon Kristan, lakot yangi, magin long kinong yalam. Yanong nginyalam, ya kita kibala jingay, no Chris. Siya ay nginyalam yaki, siya kasem ka jung utray. Ngidon kamban snoto, ya kaneki para banget bait, kijonga. Lesipin kali, kumnong nginyalam, ngidon kamban yalam, dakabangin pin Dakin nuksa hakajing long jing em kajongi. Upol hang ni ukdo ya sant lagi benta hakiba ukwa ya Timothy bu pen ya kanuksa. Bat lengkot ngar ori kapor ngakwa bangnya pai bangnya bet ya kini ki benta hakan kapor ka menta. Ko sam la ba jonga tungin long ganuksa hakikten ki bangi kren. Pitip para sam la ba kikintin ki jongi kilong tek ko mau hau baladang inang ban suai yaki ki wekin sim ki penon kam ya ka bantai ya ka jingem go jongki Henry ladang ngimdang ya ka ban suai ladang isu kawang yaki da sisyakan penmong no yaki babon ba ko para samla ba jonga kapertai ka hikai yang bagin krens new balai kenang bagin damai nginya dom karuan rak ya jing klumar nginya syok nginya dat manu balik ya kata usoitan
Ubah ya kaman penjot ya ka pertai. Ubah man pendo ya ka burom ka jogo blay. Bat ubah ju penon kam deki kun ban riu ban le ya kata. Para samla bi ada ngabat pi ngim bisyar yo telit ni ailat yo soitan bon penyamai penyasrut dau telit jongi kin mau. Bau soitan na kendong utap keti larang ilong kumta. Kaktin ko jong ublay proverb kalnong ka bakat san ka khot ka basaw ka ong utelit ubakya ulong udeng ka jing em and rega jing mutlop au kalong ka bapenjot ya ka mensiem iwe Petros kalong ka balay kad khot ka basipaw ka ong namarjar ubamon ban it ya la ka jing em banyo i ya kisngi ki babha tu un khang no ya utelit na ka basneo para samla ba it ka jing khot ka jonga hatu fi it ya la ka jong ka jing em hatu fi kwa ya ka banyo i ikisngi ki babha ka jing em ka jong pi la da fi ong ha oi ka tien ka jong ublay ka ong tu ngin khang no na ka ban kren ki king tien ki basneo takadaw para bangat ba it ki jong ha ki para samla ba it ngi don kam ba nyai pen kan mau ya la de ngi don kam ba nyai pen kan mau ki wei na ka por sa ka por bang ngi don kam ya ka ban bishar ba ki king tien ki bang ki kren Kikintin ki bangi kren ki di ban long ka jingker ku ong ka jingtem ya ki weipat ngila ban ong nga smart le jinga seng ngila ban ong nga pulek tien jong oblay ngila ban ong nga duai handre la de kikintin jongi kilong ki basneo ngidang ay lat ya ka partay bakan iben ya ka jingem ka jongi ko samla ba e jonga tungil long ka nuksa haka jinglong ka jingem ka jongi tungil long ka nuksa haka jinglong ka jingem ka jongi habang ong jinglong jingem ka kentup ya ka yat ka yeng ka tray ka kta bat kumju ya ka riam ka bet ya ka bam ka di ka jongi bon ki kristan ki hun tang bantip bakilong ki kristan henry kim bishar ya la ka jong ka jingem paday namar jong ka takadaw ngisya kren ngisya iben kum ki kun kristan sengap ngan pensngau chapingan pen pule ya ka jingkin tho ka jong umata makan di hakabai dai baki kristan uong kumno sengap I like your Christ but I do not like your Christian are so unlike Christ ngai tenat yo Christ and rengam itenat yaki kristan ka jinglong kristan de shisha kamlo ka bai deidur but ukres. If Christian would really live according to the teachings of Christ as found in the Bible, then all of India would be Christian today. Lada ki Kristan baro ki MCSA ka kung ka jing hikayo Jesus Christ ka bala syam na ka kitian ka jungublay ka ri India menta baro ka way kanong ka badap di ki kon Kristan. Para banget ba ki jonga umatak bakan di usngoto ya ka jing kordor u Jesu usngoto ya ka dor ka jing hikayo Jesu and ray usyam ya ka daw ha ka jing em jonga habat jong pi kum ki Kristan. Haba bisyar ya ka jing kento ka jong u ngin syam baka daw jo ka jing chak kento kalong namar bangim im kum ki Kristan. Kum taban long ka nuksa ha ka jing long jing im ngi don kam ban im kum ki Kristan. Ni don kam ban im kat kum ka jing hikai ka jong u Jesus Christ. Ka bamut prasam labait bahaki ki baro ki bangingin le da shisha kan pen palang ya ka buram ka jong ublay na ka jing im ka jongi. Man ai pi we nuksa. Hakan ka pertai ka bang ong pi mo liberalism ka pen skulong keladot palat ki kun samla. Don ki kun samla ki ba persang ban perkhat kum ni. Oh karyam kamla ban pen poi beneng ngila ban riam kat bamon kadega men sim jongi ka jinget ka jongi ka ba pen poi beneng ngan ong pi hoat kadai karyam kamla ban pen poi beneng and renga yo puli ye we jing tho i bong kum ne dress cannot take us to heaven but those who belong to heaven knows how to dress. Para sama ba ke jonga karyam kamna banyalaming isa beneng henry kita kibadai jong ka beneng kinang te kumno ya ka ban riam
Kung ta para samla biit, kaya ka bangamot banong, kalong kani, bangi don kam. Banda syong, banda perkat pa, haki baro, ki bangin le, haka jingem ka jongi. Kanang baka jinglong jingem samla Kristan, kanom hiardor no, haka jingem ka jongi. Ki kena samla, haki digi singi yumenta, sngosi banyo i, baka pertai kaya lam yaki, haka baki long, kidon ya kawe ka jinglong, baka takalong ka jinglong agresif ka jongki, ka jinglong kluj, ka jinglong bitar ka jongki. Umnong ya kerentang kendiat, umnong su, laban pau ya kajing kluj, laban pau ya kajing bitar. Kata kadai kajing hikai, jong ke pertai. Ujisu, ukot yang i, bangin long ke Kristan, ki banda perkat pa ya kajing em. Ublay, ublay, ubaki win, nong kakitin ka jong ublay. And he is the God of order. Ubayad, jai, ubayad, hakajing yad bay. Yai berhenti. Dari rata kau para samlabe ki jonga ngakwa ban kot japi. Tung nya perkat ba. Tung ninda ya syong, ninda ya perkat. Haswa bangin le ya ka ai. Badang inda bishar ba. Batu kita ki jing tray ki jongi, kita ki jing le ki jongi. Ki dei durun em. Ba ka jing hikai ka jong Jesus Christ. Ki samla, ko samla tungin long kanuksa hakajing it. Para samlaba it ki jonga nganong kren bunya halor jonga dika benta han benga kwaban pen pulih kawe ka dikot apreng jongi. Iwe yones kul long ka basaw ka dikot ka arpau ka ong lada unuru uong nga it yau blay bat usion yau para menget ulong ubalam ler namaruta ubam it yalau para marjan yau bau yoi unga ban it yau blay yau ba syam la yoi. Ki perasam na ba it ki jonga ngila banong si pausin nga it damya blay ngila banong si spasin ngila banong si ajarsin Henry kat pagidang syon ya ki para breu kamot para bangit biit para sama biit baka taka jing skolong tikina ga jongi bangi it you blay kam don dor hey ro balay naman ba ublay ulang kacing it, ban mau ulang katenrai jong kacing it. Aku aban kot yang iprasam labe it, tungin long kita kisam na Kristan, kibadap da kacing it. Henry kin mau, what let it, tangnya kiba it japi. Ngidi bendon, ya kata ka agape love. Kacing it kiba kumublay u it, yang i kibriu kiba syon ya kiba pensusi ya Henry one ban wat yang i. Idon kam ban don ya kata kacing it ban it wat iki ba syon yang it ban it wat iki ba penslosi yang it ko samla ba it jonga tungin long kanuksa haga jinget tungin long kanuksa haga jinget le sefin perkat halade han ko por ko menta kumnongin long kanuksa haga jinget namar ka jinget kadon hapo kamen sim hapo kijing mujing perkat kumnongin la ban long kanuksa haga jinget pi prasama ba it ki jonga ki don ki brio bar ki ba bon ki Kristan ki sngoto kumne ki sngoto baka jinget ka kut tangkat ne nget how jisu on map ki pom but on your lem but u shabneng handai para banget bi it jonga para samla bi it snapa katangan ong yepi kalong tang si benta jong kajinget kampat long kajinget ki bapura kajinget ki bapura kadai kabangila ban shem na ka sitiu Jacob kang nong ka baar kadkhor ka baar pun reu ka ba ong kumne namar kum ba ka met kalam ka mensem kalong ka bayap kum taru kata kajinget kalam kajingle kalong ka bayap ki prabangai bayi jonga ki prasamla walis ngutu bakala habang ong gumta namar bon ki ngutu bakala haba ong gumta kajinget bar kajingle barngan ong yepi bakide gini kijing hika ki bakala ki bala jurba haga por ko jungu pol bakawe ni ki balang ga basyak ta ba kadai hapo Galatia kiwan kita ki breu ki betmu man penjingut ye gospel ki keli ki prabangai bayi po Galatia hatu fidon ka jinget hau jisu ki ong hoot ki ong kapat biang ba finyo ya ka jingem fidon kamban nget
But fi don kam ban le ya ka kam. Ba kata ka kam kalong la don kam ban ot share ya pi. Upol ong kini kilong kijing hikayu soitan ki batumu ban jingot ya ka gospel. Para bangai biit haduk ini gisni ngai iya ka serngeu jong kini kijing hikai ki babakla. Hatu finget yu Jisu ngiong hoot. Hatu lada pen baptis pengamnya pi. Kata kadai kajing alam bakla. Hakiki ngau ban yo jing pen don kam ban nget yu Jisu ban don kam ban pen ida ka kam ban sya pen baptis pengam kalong kajing hikai ka batmu ban pen jingot ya ka keten ka jo blai. Para sama bait la don ki bon hikai fikum kata pat naki wat pen sya skor. Habang ong kajinget kalam kajingle kalong kabayap ngamut ban ong kumne kamdei kajinget bat kajingya kamdei kajinget bat kajingle Henry ngamut ban ong kajinget kabapenmi ya kajingle kajinget kabapenmi ya kajingle faith that bears fruit kajinget kabapenmi ya kiso jongu mensim na kajingem kajongi kajinget kapa penbi yaki jinglong jing baba na ka jing ka jongi kumta para samla ba ki jonga uji surungin syam babon sin umaham halor jonga ni ka benta an panuken mau ya pitang kawai ka benta yones kun long ka bakhatsan aba uji suong mangangalong uding sowan yu basisya mapipilong kitnat ya kitnat ki bay say so on khalat yaki andre yaki bam say so on ngorno yaki barka bakut kalong ba on tang no yaki hading para samla ba ki jonga u Jisu ulong uding sowan mga mapi ngilong katenat lada kimi kita kiso bakin jaman sim kimi kiso juga jing jinglong ka babha ublay unang klat yagi ublay unang penrham yagi manginang la ya ka ban seisyo ya kita kiso Henry ladang ilong tak kita ki Kristan. Ki basyuhun taman syutip yal de badai Kristan. Kin skoto baka jinglong Kristan kadai tak jingwan le nyam wan le rukom man wan tak kasni ublay man kiw ka ye ka jugo try man senmi na barget yang mani long bye bye Jisu ngan ka babod. Pada kalong kumta para samla be ka basyap ting kalong. Ya ka bakut ke jing jang apa jong pi. Kalong adu jok deng. Ki para samla ba iding takadaw upol ukot don kamban peni ya kan nuksa leng baka jingat ka jongma kalong ka jingkot yang api habang iong bangingat ni don kam da sisya ban kongo ya ki jing hikai ki jong Jesus Christ ban kongo ya ka kitien ka jong uplay par habangin le ya kata dei kata ka ban saya lam ya ka jing ka jong i sa ka benta ka bakado ka upol uong kajinglong sengor dihang tabangin mat ya kajinglong sengor purity ha kajinglong Kristan kajong ngabat jompi kabenta ka balay baka bakado baka benta ka balengkot ba ha kabanga ngan ayapi tangi ki paso para banget biit ngakwa ba pinsya skor ba ha kan ka por ka menta kabenta ka balay juga kubor ngalabu ya ka akune kajing pinmelin yala di sya kajing riu belay kapan mentois syaki ki baro senam an ong biang kajing penmelin yala de sa kajing riu belai kapan mentoi syaki ki baro haka bangala pensong nong rem na kadukot ke bapra jongan ni kalenong ke basaw senam an penpuli ke tinjuk belai ke ongkom ne namar kajing penmelin ya kamet kamentoi tang kendiat handre kata kajing riu belai kapan mentoi syaki ki baro nabaka don kajing kular ya kajing ke bamenta bat ya kata kabansawan ki para bagay bait ki jong ala nga presyang banaya ka jing batay ka ba sisur hakabay day baka ni kadikot ngalaban ong yapikup ne habang ile exercise ya ka ni ka met ka jongi ka jing mentoy ka long tang kendiat ngilaban su penhe ya ka ksa ka jongi ngilaban su penwandur tangnya ka ni ka met ka jongi Henry habangi ngile exercise ya ka mensim ka jongi dakabangin le kuno dakabangin penmelin yalde syaka jinglong riu play haba ong penmelin yalde syaka jinglong riu play kamud ayu kamud bangin im banlongan nuksa yau Chris syaki wepat haba ong penmelin syaka jinglong riu play kamud ayu
kamu bangin duai upol upin kan mau yu Timothy hakalan nong kabaar uong mede balong ubre ubaduai bat mamne banduai tinggalde duai ya kiwairo ngidon kam para samla ba e jonga bagin long ki kristan ki ba imsni hakajing duai bagin syong hakejar kading pena ka Jesus Christ ban kejet ya ka bor na kan bangin la ba le persya bagi bor ki jo syaitan aba ong primlen ka jung rublay kabamot ru para samla ba e bagin politis tay ka tien ka jo blay kum nongin kum ki kristan kum nongin kum ka jing hikayo Jesu ladang tip ka e ka bo Jesu hikai la fi kwa ban tip ka e ka mon jo blay politis ta ya ka tien ka jo blay bat dai hang ta bangin sala ban ban yat kum ki khon ki jo blay habangi primlen ya ladi sa ka jing long ru blay habangi le exercise ya ka ngamen sem ka chongi ka jing yo nong wong pol ka long se ki e baro namar ka nom ya ka jing klan ta ya ka jing ba ka jaman sem kan jing klan ya ka met haba ka men sem ka kemen ka met ka phat ka long ka bashat ka baklan ka basting kan jing men toy ya ka jing mut jing berkat ki jing mut jing berkat ki chongi ken long ki basting om ki bakia namar bangin tingin syanya tang show blay han bre ka ta ka jing penlen ka jongi ya ka ban ka jing ka bariu blay kam kut tang hakani ka jing kedau ka baning kong sengap upol upen kut da ka ban ong kum ne ka don ka jing kular ya ka menta bat ya ka ban sawan ka don ka jing kular ya ka menta bat ya ka ban sawan para sama ba ki jonga ko pikiru ngai ba ki jonga ken mau kum ki kon kristan ka jingkermen ka jongi ka dei banlong haki jingkular ki jongu Jesus Christ baro ubre udon kam ya ka jingkermen kalem ka jingkermen ladang ilong hopeless ke mengilayap lapa ka jingem and we ken mau ba ka jingkermen ka jongi kam dei banlong haki mar jonga ka pertai Solomon wong kuno Ecclesiastes nong kabendingkong dekot ke bahar kajing thala jong kijing thala barok kalong ke bathala ngadonut wong Solomon kajing start kajing ruspa kijing don kijing kijing snobha kabor ngadonut Henry wong habang asyong bat berkat kini barok kilong tang kijing thala haba wong jing thala upenon kam dekat kintin Hebrew Hevel pada wong Hevel kajing mut kadika jenhau wong kini baro kilong tagi jenhau lada pet itenat kuaban kita Henry haba mut berkata kijano dehin tak daw prasam labit walet bo yang kajing kermen kajong pi kajing start kajing sempang kajing don kajing kata kajing la kajong pi bor kajong pi nama kita baro kilong tang kajing thala kilong tang kajen hau mantapi baki don tang sibit gila bancano balara fi bo ya kajing kermen kajong pi haki ke ban kut kajing kajong pi kan long tang kajing lengok sudah prasam labe kum tangi don kaman bo ya kajing kermen kajong hau Jesus Christ pada kajing kular ki jong lesi prasam labe don na preng jong kibawan hani ka por ka mentah kibawan man join ya kan ka youth week lesi da kajing kia kajing mut berkat lesi da kajing kia hakamen sim ka jongpi ngamla bantip lesi ki personal problem ki family problem la de lesi ki open kia ya pi ki ka bangan ong ya pi uji su la kular wong wan syanga pi baro ki bataj bar kia kajing ket dengan penjam ya pi para samha ba wat sya ba ka pertai kan pen kia ya ki jing mut berkat ki jongpi pada piyai sno ka pertai kun banga ong kan penlingo ya pi sno au Jesus Christ ya ka jing sting nama kata ka jing kular ka jong ka ai ka pi kwa para samla bi le si pi kwa ya ka kam ka jam le si pi kwa banyo jing nang jing start le si pi kwa banyo ya ka long yeng long sem ka ba itnat la shada filahe ka ai ba pi kwa Jesu ya ka tar ula kular bo Jesu ong wat suhai ka hima ka jong ublay ba ka hok ka jong ti on sa ai lang tam sapi yakin iki baro ko para sa mabe jonga wat ai ba ka youth week kan long ka batli in mi nang nirun kata ka jingmod
bangin wat jua ya ka hima ka jong ublay namar ublay utip kamba ya ka jing don kam ka jong ha ba jong pi lesi don pat na preng jong pi pinasa skor ya ka ni ka jing ya tho khana lesi ka don ka jing ta ha po jong pi ani pis ngo tho ani kum ki kon samla kalong ka ba ete tang sumi da barkit la kendo ya ka jing ya le ngano ya pi para sama ba it ublay simla khot ingi ka jing em jong ka jing do jing kermen andre ka jing kermen Jisu la kular ya kataro, but Jisu la ong banga kular. Banduayo pa bon pa, yo men simbakot. O banlong unong pensyad bor, o banlong unong pentingen, o banlong unong ya selok hakajing em gajong pi. Dahin taraw ko prasam la ba e jonga. Tu ay bangin mi ang ni dakajing ngos kam. Ngimlong marway, ngin mi chaka pertay, ban em ban le ya gamon jong ublay. Men sim jong ublay udon. Ban kersian bohor yang dengan penkut dah kaban ong para samla baik. Kani ka jing em hapertai kadang salong hitang ka pertai. Wat suap kami nanti baka jing em Kristan ka jungi hapertai kan long ka badap ki hui hui ki hai hai ki jing singop ha ki jing dap ki jing biang labi ki perkat balong gupta ni bakla. Namar ngi em ka pertai ka blahab no a fallen world. Para samla baik jonga ka jing suk ka basisha. Kajing kemen ke bersisa, kajing jahat ke bersisa, kadehang teh, kabau Yesus laku lar yang kajing embam cekat. Tu ai bengin mi nak ane kajing ke jungu trai, hakan ka sedap. Lengkap bagi jingkerku, ki bangayo nak ane ka kubor. Tu bleu nang yai kerku ya piki para samla ba it. U bleu nang kerku ya kajing seng samla, ya kajing seng kentai. U bleu nang kerku ya ginong sarai jong ka balang. U bleu nang kerku ya ka balang hi borok ka wei. Ubleun kerku yang hilang iwei pi iwei hagan ka pohor kau mentah nam ta ka buram ko juu amen. Tungila poi sya ka ba kot jong ni ka jing shakri ka jong iulei ka ni ka stem to ubleun kerku yang hiling ba ka ni ka jing ka khubor ka badan bor bat ka badai biang ya ka bala pensong ngi du shakri jong try ubleu na kerkui ba shampang khong jo tha ka jing shakri jong eu ko mission worker but aga ministry ka boblei ubo ni ai ka jing khublei ba ka jing kerku ka do ba ka jing li phai ka besuk ka jing poi ka jong pi ka besuk hala ka jong ka balang hala ka jong ka yeng sam bat ru komju ka jing khublei ka long ye pi wei klem de je karteng su ya baro ke blei shim kar e blei shim banta renti nadu ka bestang hadu ka bawai jong ni ka juseng hak ni stem ginya wai no da ka bangin nyarwai ka jingrai ka basan spa khnai pu ar bat san spa nyu pu pra Jesus Christ u it yanga na ka Bible ngatep ha kibarut ki long jong u la ki klot u khlan ma u hadin jong ni ka jingrai ngan sakarpat yai temen san SW khosum tiu ben sunga ban plat ingi da ka jingker ku pen wai ka jingrai ka basan spa khandai pu ar Coba yang lain kapur. Jesus Kristus yang naka Bible ngatep ha kibaret kilong jong u laki tlot u klan ma u hot u it yang hot u it yang hot u it yang ka Bible hi ka Jesus Christ u it yang ulayap hading pona kerdop boneng ulapli bangin yo bandrung mangi hot u it yang hot u it yang hot u it yang ka Bible hi ka
Yes uit yanga unlong lok yanga unda ladanga yai it ya u habo nengan yo song tu hot uit yanga hot uit yanga hot uit yanga ka Bible hi ka on Nhi ai ngụ yame au ble bulong pa cho ngi ubhap nang nama kicing don kat cho me ngi kini ngi hoi kini kapol cho kicing syakri cho ngi me na du kapas dang cho kicing syakri hadu kaba waino chongka ngi ai ngụ yame nam taki kubol baro kabang yos ngau ni chan hang ni step kerku ba ke baro kibang yos ngau kenlong de shisha ki chingbam ki ba kenjam sim ba kum ki khun samla ba yang hilang baro ki ba dan ni ki jing sang bangin mi na ki jing sang bangin long ki breu ki ba e yama ki breu ki breu ki ba duai ki breu ba puli ka tien ka jong ma ba ki breu ki ba le ya ka mon ka jong ma ker khu lu jong shekri ubal lam ni ko khubor ko kordo ni ka step dan ka de yi ha ka jing shekri ring i ma ba hang no ha ka ba ma pandan ka mi ba ha ka ba wai no jong ni ka jing shekri jing i ma to ai ba ka jing ai Jesus Christ bu trai ka jing i ba jong lei bu pa lambat ka jing slok ka ba thiang wa penchat bor sem khoi kini lai belum lai huai ken long rangkat ban ni long lam karu kita ke e ku syakri ma ki badan ke ri kelang satlah ke batai nadu menta syadu ki arta bom cukut amen.